Ka Deputy Commissioner jungka South West Cassius District, ka Kongsi Kharkongor, haka jinglek benjurip, ika jing ITK yada na coronavirus ne COVID katkandai, hapo Snaps Im College Mokarwat Center, kalpan pau ka jingkemen, namar ka jinglong balakloy, jongki samla ban mi isyakmat, ban syim ya ketika yada na COVID hapo jung ketika district. Kalau ongru baban yelek persya, ya kene ka klam, kadai tangleng ba ka jingsyim, ya kene ka tika. Tang ya ke injection ya ki khatra snem shajram pat ngi kumbeng ngi menta ka response kala long ki wan pha kini ki youth namar ba ngatrai maki hi ki suthu ba ka jingdon kam jong ni injection kala long hadu kata nang ba nang di only way bingila ban arrest ni ka virus mo ka par step ka day through vaccination pin ngin pe ki don ki cases ki ba ki breu ki bahayeng ki test positive ru hari kitu ki breu ki blashim vaccination ki long negative but kitu ki blashim ka first dose ru the lada ki don ki breu ki long positive hayeng ka viral count ka long very low de menta nila de bante bo uni vaccination ka efficacy jong u vaccination ka don ha ni la itu ba hake ka baja ni district jong hi ru ba kitu ki bla vaccinate jela de gila long immune but protected feeling ba ka jingwan sakmat juga digi kena mo ki youth nga hope kani ka message can go across the whole and entire district but ki brio kim desho ban artatien ban wan shim ya kani ka injection ki day ban wan sakmat ban shim uni injection kat bangidan don te kadam ka jingtieng du ba de kim wan sakmat menta yo kapoi kapor ba uni vaccination unum don show bat ka jing pangru kanang kiu te kumta nga syukur nga kerpat sa sisien bakitu ki bampat shim injection kin wan sakmat mar ban shim no uni injection klemda jing arkotin nga de yo ka injection menta la kumbashi kantai bakani ki injection ka bang la yo menta ka klemdan kanu ka side effect nga so biang kamet ngamede di kalong sisa kecing kerku nak benta junga pakubor ka bang skwa ban ai nak benta ki porlok ki jongi paro kamta ki kena ka prasnem ba kani ka opportunity ki ba ka play ka government limba kani ketika limba kani injection ba ai hangi di sim ya kani kabuban wan sakmat sim ya kani kabuban wan ban ai injection but angin scam ba dak bangi show kumbanga menta ngamele nalong normal ngamele kemudian kuno ka side effect di ngin scam ba dak jing le ya kata dak bangi le ya kata kan no ka jing ku dak kata jogi utang no ne de ki sauson sene yang guna ka ki beri ba injek di kare ka kamram da ki beri pimli man kishno bersutu da mi kidomo i kamta ni ki china ma khamja bersutu ban aba uni injek unde bantik dan side effect mo tambah coverage ni district kaduna pala de kamne ka kamram tam da pahat menta kan kamram na pila ba yeso tilang mo tambah ila ban achieve kita ka 80% more than 80% katar ka ko district nang ninyo eta ka padidi kan we inli biasa ka pre covid era kan kamne masuk ila pandemi ila pandemi Hawaii ila pandemi tayo lang, taking income dan